Sa hisien pa kani ka step ka pamenta nga ay kublay fi iway piway baro haga kerteng ka jang Jesus Christ. Yang sung bahay fi siya ni ka channel jang ka podnet but na kani ka kubor step ka bangi ay menta ka sngi. Today tau try jangi Jesus Christ de ublay ubabut dien mar ka khin ka jang blay ka ong kata wa ngamon ba koy ka man sim kan jot no riba baro kin poy siya ka jingkala ka bumut. Kata di ka mon ka jang try kata di ka jing angnut ka jang ulawan kanang na beneng siya kendo ya ka ban penim yangi ki brew ki bala jot ki bala sakma bat ban ai pat hangi ya ka jing im ka batmai buwan man ai ka jing im bangin yo ka hai ru ya ka babangin yo ru ya ka jing im ka babam jukot kain ta ka ni ka sngi ka don ka ni ka jing plasha men sim to ni snap ya ka ba idan ben ya tho yangi hagani ka por ka mamenta Hiro itrai ban agni ka por ang so ni kong ban ai ngo itrai ubalah pelak yang bat ubalah pelong yang kemudian bangalong na ka jing ai ka jong trai bat ngayang ka ni ka jaka bangan pla ya ka ka bau trai ula le ya ka jing em ka jong ya ka bau trai ula penlong bat ula pen kalai ka jing em ka jong ban ngadai pen scam ping ruom ngashong sa hamolai nong ruom ban akwa ban ya thu epi ya ka ni ka por ya ka testimony ka bau trai ula le ka jing em ka jong ban menshua ngalong brio ubed ngop hakabam kadi ubangop hakijing di ibasniaw ban ngan share pi baro kai bau trai ulale ba kai ke banga ngalong mam shua nga judi ni kong du kadai ha usnam aja khat prang la sedang ban poidi hau kenja ban ngapoi bandi yau kenja dakajing sarong ngala ban ong dakajing kwa ban tes dakajing kwa ban persyang hatu long kumdo hendrai ngam klem syam latep ba kata kalai alam yang sya ka ban jam pat sasya ka wei pat ka benta bangan poi sya ka bakham he ban hang ta ta ka por bangan poi di ukenja ha bangadi ukenja kala abat dak snam yang ban hau aja khat pra bang kan mau ba ngasdang bandi kum gi nong di mo ngitep e kani ka wei ba ka jing di kenja ka dan ha ki babun ki benta ka ba di dau join ka ba di dau bong ru ba ka ba di da ka lim ma ba sha jong endai ba nga ngapoi di ni ko ngapoi bandi yo dau join ban hadian ka jing di jonga ka along shabab palat ka bela poi hadu shipo join khatwei join chisni ba ngamla shu ban e da ka jingla ka jonga ngamla shu ban e watang shi klimat ru ka clear bat ka jing perkhat ka jonga ka dei bet bandan ya kata ka jing buat akaban ngamla ban yat ban yang klem ka jing buat ba abang akhir men stam masan khia masan di sha ngahab ban yo no ban di no yu kanja ngahab ban yo no shi join bangala ban let pat chek kam ki jam bat kata penlong yang ba kamet ka jonga kan trot kamet ka jonga kan ring bat kan rai kho bat hadian pat kata ngala poi ban yat kumta nagasngi nagi banai ni ar hajar at khandai ngapoi ban mat no yo drugs ba hau araja khat khandai ngapoi ban mat yo drugs ban ka jing mat yo drugs kalong katahi ka ba ngakwa ban tes yo drugs su hot akabadi hakabani kong bang yadi kadai ba shi kidan gi baya sedang lang ban yadi ban ngijue perkhat ba em ngin penyat yo new drugs bangin bangin penyat ban dia handai ba mangi ngin control yo new drugs bangin di da ka ba control ma handai klempoi perkhat pat ba u jingdi uban pensnio bat uban poi sya ba khame bat ban pen poi ru yang isya ban kumbang isya ong hak tian bang iju penan kama bakan poi sya ba safa ban anta nga ski ngala poi mat yo drugs ningkong du hoi kumbang itep ki badi baro kitep ba habang idi ningkong yo drugs ngimla ban shu shem yo syringe laneng yen shem yo ternia injek mau bangin dung hendrai ngihap ban let ka ba shu chest ya ngihap ban chest ngihap ban shem ya ka foil ngihap ban di da tang dau tedam yang patla ra ban dung yo drugs haka met ka jongi lan ban fix kumbang isa yang ma
te hang ta ngaro asdang ban le kata ban chess ni kong hanya aingu utrai pat ba utrai ule igji isne yanga ba nga klempoi ban poi shaka ba fix hoi keladon kapor ba ngia le chai keladon kapor ba ngia le chai kum tua te ngia le chai dah kali te kadon ke wei kesngi ba kala nga ba ngan bangan enjoy bangan chat bangan kemen namal ba shop mi na ye nga klem ban klem yo drugs nga klem yo bandi te kamet kalong sofa bat kakwa drugs te hoi ngala pan na ki parlong te nga ong ayu seren chene ngam ban sia kan isngi bangan shudung no bangan shu fix no ma bangan shu you no du seren đây nga ai ngụ ta sngi pat ki dan ki parlok ki ba ya dan lang ru ki khang ya ki ong la biang nai le re kan ye ban pin sa shu chess bet pin sa shu di bet kum ba judi pin sta be ka fal kum tu ba judi te ta sngi ru nga ru pen ko ngo ban nga klem poi ban dung la ne ban fix ha kamet ka jonga bat ka jing di ka jonga ka dei bet tang ba shu chess bat ngala poi bandi nadu u arjar khat pra nadu sedang yu kenja ba hado u arjar arpusau yu drug su hado arjar arpusau nadu arjar khat kenda yu drug pan ngala di hado arjar arpusau ban adien katu kidon kisngi ki ba ngam yo ya ka jing kemen walanga di kataru ndai ngam yo pat ya ka jing kemen ngam yo ya ka jing laj luat hoi ka jing kemen ka dei tang shipang kumba ni shat ong ba shipis ba ni yo tang shipang pat ma kata kapis ka bang yo laj luat yim la ban kemen sa hendai ni ha wat biang tang da ki kenta ngi la wat biang ban yo pat ya kata ka jing kemen ka bang ha bandi biang ban pen buat biang ka man tang la so ban la so shem jing hoi ka wei ngan ong ba nga shem ya la dia ba klem ka shem ka jing klem da shem ya ka jing ngim la ban pa shu blai teng teng i klet yu blai bat ka pelong ru ya nga bangan wat yu blai ba ngala wat ya ka jing arab ho shwaya kata ngala di dawai shwaya kata ngala di dawai kidan ki dawai ke ba ngi shu thiet kum tua nga shu thiet na ki parlong na mar ngamla ban let ban shem kum na ki jaka bala ai ma ki bala bu ba ngin let ban shem na mar ki ngi hab ban don ni counseling ngi hab ban don ni ki ngi hab ban don ni ba yeng ki ba let ban pen itu ban let ban sanran lang te na mar ya kita ngala ban ong ni ba ki ba yeng ki jonga kem tep ra chpang ba ngapoi ban ngop how drugs hendai how kanja how baro kila tem babuan na ki ba yeng babuan na ki brio ki paramarjan babuan na ki ba yeng ba sam ki ba jan ba jangai baro kila tem ba ngadi yo kanja hendai yo drugs ki klem shem la tem bat kim shem la bana ba nga poi ban ngop show drugs hendai hagawai kapor ka kidan katu ni ki bahaya yang pat ke bla tip yang abang adi yo drugs man na ka jinglong jing em bat na ka jing ya lenti ka jonga ki thu nama ka jing akatre ka kta ngala long kumba long no kumba ngadako akatre kta ngala dako ma haka jing haka dur khmat ka baki i kila pentarai yang abat kila kum suspect yang aba ngala poi shab bandi sa shabo kham he nga ma shaya kata hoi email nga ai ngo na mata email ru ba ijubo jing dwai yanga ba iju thu ba ijubo jing dwai ba iju karpat chau trai bo un yalam bo un ten bo un don ringkat bat nga bo un penkalai ke jing em ke jonga ban nga ai ngo na mata email bala dwai ban ngam tip pat sam kat nu bat ki parlok ki ai ki ba dwai yanga nga ai ngo na mata jong kiru ban utrai dale snai ban dakar khuru ya phiru baro ki ba dwai na mata ke jing em ke jonga ban ngan itu epi hak ta sngiru bang apoi ban phai show trai leng ba ka khubor stam ka jeng pastor bantai kidon ba ya trailang ban nga ban menta teng klem ya poi ban trailang shu ban udan ba mau ulong ngan la ban ong ba mau la long jing shai ka jing em ka jonga ba open skap leng ba ki khubor jeng pastor bantai open skap leng ba ki khubor jong ki wei pat ki shakri ki jong blai
kiba ai ka tien ka ba shisha kiba ai ka tien ka ba dai ka ban ai men siam yang bangan pai bangan kala bat ba ngan yo ya kata ka jing kemen ka ba shisha bat leng ba ki kubor ke jong ki hoi ka don ka sngi ba habang asngap ki kubor jong pastor bantai mo habai ai ka dung shisha yang bat kalong kumbakta shisha yang teng teng haba itai parlok im dan lang hoi nga jupoi ban sngap hi bat nga jupoi ban sngap hi nala dia habang asngap kum tu kadon ke sngi ke bang hap ban puat no ban sngap no malba ka kta plat de jing em ka jonga ngamla ban kala pan bat hoi nga klem let pat ban sange ban sngap ya kita ki jing kai ki ba ki shakri ki jong blai ki ai ka let ban sngap na ka we sngi ka we sngi ban akan mau tien ke jong blai ba at koren nyo pra ba ong ba upol uang ba ka jing sosi bariu blai ma handai hakato por ngam sthu ba kata ka di jing sosi kadai yang bangan jot handai ka jing sosi kadai bangan pen kalai shaka jing pen em yang bakan pen kalai ka jing em ka jonga kata ka jing sosi jonga bạn ai ngựa yêu trai là bà các tiên cái trong trai thì cái phần cái lai cái chuyện em cái trong bạn ngas sedang bạn ngas sedang ru ban yo bor ban let ha cái jing doai bangan karpat show trai cái jing arab nau trai namarang ngas tu ba ngala persang ka bor la dia ngala di kita ki dawai ki banga ngatien na ki parlong ngala di kita ki dawai handai klam arab yang ho ke penja hang tu ya ka ni ka jinglong jo kamet bangan kwa ma ka ya kriving ka penja ya kata ka sofa ka ngila bandong bangi syong ba ka kel ma ya kamet ka kel udawai ukel ya kata kamet di jong giba ya kata ka sofa hidai andala aja panang tu kadon kapor ba klem pat yo yu trai hindai ngong penban ba to ngala la ban i ba ngala la ban i no ya kene ba kham he hindai ngandi no di bia ngandi no dah kyat Henry hapor bangadi ya kiat ngadi ya kabia kapelong biang yang aban kwa penban yu drugs kapelong biang yang aban kwa bet yu drugs bat yu kanja na mangamla bandi tang sijat na mar kala amelian kene kamet ka jonga kala long jing belian ba habang la di yu kanja ngala di bet yu drugs lu mar sendep bam ngala di shoy kanja bat ngasadi sa yu drugs te ngandaya kenduk perlok shani shatai ngahap ban dai kenduk perlak tentu ki bay di bia ki bay di kiat ngala di lang bat kiat bat bia ru te ka pelong yang abang kan long ching belian kom ta bat ngamla bat ngasu tu adien nga perkhat ngong kan dia tang adai bet ban ie no sendan baro ki jing di baro ka ba ngadi ka ba penjot ya kamet ka ba penjak klia ngas tu ba ka penjak klia andai ka yang aban le ya kata ka ba ba te hadien kala ya jatu ka ne por đây hầu arza sao và kan mau ba kadon kenika jing yalap jing pastor kadai yak kubor step iktaru bai ong ba wan chi ka jing aseng kadai nabata kinong pop ba ka jing aseng kam dai pat bangin le pop andai bangin mi ne ka jing aseng kom ki brio ki balakala ka bamon shisha ka ai met siam yang bat ngamut ha kadok nut ke jongang ong bangan let shisha ngan let ya kanika jeseng bat ha kata kasni ngam kan mau pashu de ki benai shop ban poi ki benai talang te ngapen ko akawi sni sandia ngalen bat nikong apoi ha jeseng ka de ha po maulai nong kwar nyamar ngasa jan hang tu bat ngala ban len yang apa yang mau lain nongkwar yang don kiba ya ap kum tu habar yang kali ba kejaseng ka donang ni bat ngaklam ong hiru ba kejaseng paternat dengan syukli kejaseng ka don ni yang dal arung syapo ngai tu namar ba ngala jupet hafun ngai tu iba kadai kejaseng ka badai jong pastor bantai yang arung syapo ndang ngala syong ngala arung bat kajia tasngi ba kadai kajing khawai trai bat ngam tip ya kata ba kadai jing khawai trai Hendai nga ai ngu pan wat langam yo benta kata kasni ka jing khawai trai namar kata ka jing let jaseng ka jonga ngadang di ngadang bam ngadang don ka ni ka jing buat do kamat ngam klempat sange hendai nga let bet kom tu bat dang ala mi na ka jaseng ru ki don ki bay kendo ik parlok ki jonga bat nga let biang bandi
ngalet biang ban di yu drok ngalet biang ban di yu kenja te ki don ki parlok ki pa ong me wan che bat ki kali anga bat ngai thu ong wan che ka jing aseng te ki ong ba kum no me wan ja seng me di biang pan te dakak ta ka tien hi ka bai pastor ban te a anga ba ko ong ba ka ja seng kam dei than na ta ki ba hong an dei ka ja seng nget bak ngan yo ya ka jing kala ba ngalet ya jing seng an dei ya ka ba ngang am la bat ngam long perfect bat ngam la ngan le kum na namar atas ngi ngam pala nala dia ho ka ja seng kalong ka ba best ya bat kadan ka jipen kendu kadan ka jing kta yang andrei nampat suthu ba ka tu kapor pat ngalet ya kata first time ka ja seng po no kwar ban ai ngu nam ta ka tu ka ja seng pat ka ba ningkong ka ba ngalet kapan poy yang haduk ka ni ka sngi bangan poy ka ni ka jaka da ka jing bah ka jong try ka jing alam melenti ka jong try na du ka tu ka sngi ka ba sedang ba adian kata bang ala dep kata ka sngi ka bang let jaseng bang la poy bandi biang tu kum ta kala yat te adon pa akawai ka sngi pan ong ban let biang ska jaseng te ngasdang ban puli ka tien ka jong blai na la dia hayeng sam kum tu bang adon ha ki jaka trei jaka kata nga puli ka tien ka jong blai ban ngasdang ban yo jing shai ngasdang ban yo bor ban ngas thu ba ngahap ban karpat chok trai hakan ik sngi te ban kala shisha ban bangan ie no shisha ban atas ngi ngarai mga ngan di bet yu ni dawai ngala pen biang no pa yu dawai namata ban ja kanika sofa ka sapharma ngala pen biang no pa ki dawai ban nga ie atas ngi ban nga ie nga di dawai ban kumta bang di dawai pan ngala yo e ka jing kai ru ba ngilai ban dawai ban pen getang ban ngin dawai ba utrai un yarap kham tam ka jing arab ka jong trai nyen la ban yo lach sendan no bạn hang tang adwai ba las tu ba ka jing pen choi ka le ho kamet jing sha kala utau dawai ula biang na ta jonga handai ga jing mut jing perkhat ka jonga kadang kan mau ya drugs kadang kan mau ta ki jing bang jongka bạn hang ta ka por hi normal bang ayo e ka jing kai bạn ngalet ban chaka kamera bangan dawai bangan karpat utrai bon le snai yang buat pelat no nak jing buat perkat jongaru kaba ban yang ka ba pen kan mau ya ka ju yang ba hang tang so thu ya ka jing lat luat so thu bau trai u pelat yang ban hang ta hadien pan ngala ja ka ta ban ngala di be dawai ban hadien pat ka ja sa yu kenja pan nampak la ban ia te yu drak ngala la ban ia te yu kenja pan ngam dan kam ban di dawai ngam dan kam ban le da kan nur kom dai ukenja ngashu duai ban ngashu karpat yu trai ba utrai hiu la pela yang ayu kenjaru ban kadan kapor ka ba ukenja udang dan andai ngalamut ban di lut no ngong ban sadi lut ban sa ie no andai aingu yu trai pat da ka jing duai ba ka jing karpat tu jong au la pelat kloi no bau tau ukenja upat lut andai utrai la pelat no pat yang ana tau ukenjaru ba hadien kata ngalayat ban kadan ka healing festival hapo polo ground kadai hau acara sau ban ngakot lang itai we ban ngelen te ngelen keja ta sngi ba kadai ka sngi ba khat du bat lada nyemlet bat lada ngamlet ngong hala dia ba ngala du ban kan don pat hadu next year ma ka healing festival te ngalet kata sngi ban ngelen te kata sngi pat ka kta yang kadai na u ni usikran bat usikrat shisha ula kumno shisha ula kta ya ka jing em ka jonga ngasu thu ba mo ka tien ublai ka ong ba kamet ka jongi kadai ka temple ka jong blai ngas thu ba kam ya hab bangan di nama ka temple ka jongi kadai ka yeng shong ka jong mesia ma khuan ba hang ta nga kan mau ba nga ong ala dia ba em nga ban ie no unis kradu ngam la ban di sa unia ngas thu ngalong brau nama ka tu sngi balong healing festival ba jing shang ala dai ban rung no wut shaka madan hendai ngayang haban ngatiet choy skran ban ngatiet choy skran bangan yo bandi andala awai bandami nak tu jaka ngan sadi hendai habang asyong pan andala apoy hamadan ngasyong ban ngasngo bet kadan ka jingwen haba ngasyong ta ka jaka ban nyakan mau ngatawat yo sikran apo pla
บัดเบาดังดันเตาสกรัดอปลางงัสทุเบาเดยเต้าจิงเวดงับโซลัดด้วยนำมางาปอยฮักปวดบาkidang ai ka jing aro bat kadap ka jing aro kawan sa ka jing mania bat hakta por badan ya ka jing mania ngam so lạnh luat ra perkhat ala dia balai ngam so lạnh luat ndai ngapoi ban kta uskran ngas thu ba dei uskrat udang te yang ban hoi ata sngi ngala shu piang no kom tua kadan ka jing pen kedua aktu ka jing seng kadan ka bai ai jing kran di pastor bantai kadan ka jing kta yang bạn ngami nang tu jasang ngalet no siang daga jing keman daga jing sungo keman akan siam bagi jing buat perkat kalong ka basai bangan ya chakmat chu bangan chakri utrai bangan ie no ka basneu baro ba shwai kata kadan pan bau trai ulia kamba chu yang haka jing rai namar hoat machwa haka jing rai haka music long ba edek ba haka music ru bau trai upen kalayangan nakataru namar ka adan kapor ba ngasngap ki jing rai ki bala rai de ki dak shapang ka illuminati ma kembang item te ki la rai ka ni jing rai bat nga ngasngap bat nga namlet bat sim karteng ya kita ki jing rai dei abanga ngasngap bat nga dei ru ubah sngap ki jing rai hip hop ki beat sngap ki jing rai jong ki rapper bat ngas thu kini ki jing rai pat adien ba ngasdang ban wan chika jing kalang utrai sudang ban kta yang ngas thu ba kani ki jing rai kamlong nama abang ngasngap ki jing kini ki jing rai klem dan ka tien si ka we ru bat kat kan namlong yang ban sngap bat ka we pa ka we ka jing rai ka banga sngap ka dan bet ka tien si nama ka de ki jing rai pareng ki de ki jing rai english de ngas thu ba kani ki jing rai ru ka te shisha yang ban kaja kata sngi ba shwa ya kata shwa bangan la ban ie no shwa bangan la ban ie no yu drak shwa bangan la ban ie no yu kenja utrai shwa ula pen kala shwa yang ni kong na ka jing rai bat ka jing ngadap da ka jing lengo ka tu por ba kopno ba ngam kwa shwa ban shan ngam kwa shwa ban rai ki jing rai perthei ba ngalingo ela dia ba balai kalong kumnie hendrei katu ka de jing sedang ka ba utrai pen kala yang ba ngas thu hadian ba kumbaka gospel ka jong u yones na kal nong ka ba khalai ka khot ka ba nyau bo jisu ong ya ka ei ka ba nga ngale menta mem champang dei men so ngau thu hadian ka nia ban ngaru ondala hadian ondang la ban i yo kenja ngala la ban i yo drugs hadian ka tanga sa thu ba pleng ka de jing sedang ka jong trai ba un pen kalai ka jing em ka jong ban bang apep ya ka jing lek kai bang apep ya ka jing lek kai ban ya di ya bam kum to mo ban ya shat hoi cho we ru kan dei ba shat bai shat asurong bai shat akilenti singkien ngam judan ka jing le ran ban utrai pat upen kalan na kata yang bangam kwa shu ban le kata ban nga dalingo ya la dia ba balai ngam kwa shu namar kampat juja ka jing em ka jong aro ba namang dei bas tanat haban sngap i jing rai bas tanat haban penbuat ya ki jing rai jong ki rapper jong ki hip hop music ma ban ngas tanat bahai ki ban ngalingo kata sni pat utrai pen kalai ka jing em ka jong bangan nam sngap shu i kita ban ngam sngo bang shu i ru ban sngap ban atang shu sngap na shu hun na ba ngam kwa shu ban sngap ma tek ski pelong yang ban sngap i jing rai ki bayro utrai ki jing rai gospel bas ski ngapoi ban sngap da ki jing rai gospel hagi jakatrei hagi jakta hagi hayeng abang adan hayeng ba ang ta kapen kelas ski pat yang abangan ie sendan ya kita ki jing rai ru ban ai ngo utrai sha na mata kita kamba ki ba utrai la le ki jing em ki jonga ba ka ba khat du ngan ya thu ba utrai open kala yang di house keran ban kerja ha ka we ngi te man kapur hi abang la ban ie moi kita ki jing di ki ba ong no ki ba kham he ki ba pen buan te don ha ka we ngi pan ong ngala thnum hala dia ban ong baleng ngam la shu ban ie unis keran balai mo yang kan ka ju ban ngasei no pakan ngadi ban ngathnum shi thnum ru ban balai shi balai ka men siam kam kwa shu kan ka do kaya le yang ka pen kwa be yang ban kadan pa akoi ka sngi
ba ngayo ke jing hikai bat ngam kan mau syu ka dei ke jing hikai nang no bat nga ai ngu pat nam ta ka dei ke jing hikai ba aswa bangan sim ya tien ke jong blai bang apulia namar swai kata bang apule bible ru ngala apule ka bible kata ka jah arja arsaw hi bat nga apule ka bible namar habang akwa secret kuntu madi artat yu sekran ngapule bible artan bat kata ka penlong yang apa ngan ngorem kata ka jing de ka jonga kata ka jing sorem ka jonga ru ngas thu ba kadai siam utrai so baha bangan le kata ban kata sngi ba ngong ban e ru ngamla ngale komno bat ka jia pa ka we sngi ba ngaya kendo ya iwei iba ya don bentalang bat ngaban ya lech ke jing chakri bat metai don bentalang haka ban chakri utrai ka ni ka jaka ban nga ai sekrat i ban ma i hak ta sngi i pentap yang ya u ni u bible apps haka phone ke jonga namar ba ngampat tep ya hak to por ya u bible apps ba undan bible apps ha phone ma bat i ong yang ba pin kam suk aba pilech kanu no jakaro pin long kum bala ra be ya ka bible ma tiang ong to ngan tap lang yu ni bible apps tiang ai i be tap yu bible apps jonga ban hata sni ngasai skran ma iru idang di ngaro ngadang di yo skran ban ngala thnum ma ta sni bang sero om balai kanish kani nga ngala thaj bandi uni skran ru kaju ita ru kum ta hi kaju ithnum ba yong la thaj sha bandi uni skran ngaro kwa no ban ie te dien kata ngas thu bak tien blai ka ong ba kai ka yeng shong ka jong blai ma ni long ka yeng shong ka jong blai bat shisha ba ujisu kumno ba ulet ban be yaki breu na ka temple ba uong ba people long ka kram jo kinong tu ma dia ngas thu aka ta por ba shisha ngaro ngala ai jaka shisha yo nong tu aka haka ni ka met ka jonga ngala ngadang ai jaka yu skrat ho ai ngala ala ban e ka babuan ke basneo handai yu skrat ngadang ai jaka namar ni skrat ru ulong wei na kinong tu ya ka jing kot ke jing khia ka jonga upen sneo ka met ka jonga bat upen sneo shisha wat ya ka sni do ru ka jonga ma tiang thu ba shisha ngam dei ban ai jaka yo niu nong tu shisha ngadai ban e no namar ka yeng shong ka jong blai ngalong bat ka temple ka jong mesiem ba khoi nama jisu ong baka de yeng ka jing duai te ngaro ngong shisha ngan i no ban hakata sngi ru ngadang dep di kum ta hi te itai bai dan lang ban ngai pen tab bible apps nga ngalet no siang ban ngapoi ha yeng kan mau ka de chat wei ba je e kum tu nga shong ngamani ban nga mani yo trai da ka jing rai jing ro jing mani bat kat bang ngadang mani bat ngadang khap rep kum tu ngadang rai ka tu jing ya ro yo trai ka jing mani yo trai ban kawan hata por kawan ka jing pen kendo kawan ka encounter ngala ban ong ka ba ngai sham bat siam jong trai ngas thu ba ukran hapo jonga ba upen kan mau yang naka bible haka Matius khat sau khat ka ba ar te hang tu batai ba ujisu u ya halor ka duriau bat komtahi ngaru hata ka sngi ngong ba shisha ngaru dala dia nganomla ba utrai ukran yang ha to sngi bangas thu ba uang ba upetras ru abau ya halo ka duriau ukhat yo jisu bat abau khat yo jisu pen em yo u bat ka ja kam ta yang ba ngas thu ba utrai ukran ha to sngi ba meru menomla da ka bor la dia hatu ka dei ka basuk banyat halor ko bat ngajuba akata ka men siem ka jonga ngong em ngamla banyat halor ko kam dei basuk yang banganya halor ko teu jisu ang dei hang tau petros ru onomla banyat halor ko klam manga ba hang ta ngas thu ba ho trai sha klam me ngamla re banyat halor ko klam me ru ngamla ra trai bangan e eu ni skrat ma ba hang ta wan shu ka jing pen so thu yang ba pe abau petras ulas dang banyan bat haba ulas dang ban ngam ka bible ka yetu ba uperta show trai bau ang ko trai tu pen em yang bat shisang mamiru mede ban le ya kata ba ang ta kawan ka jing su thu yang ba ngong ba
shisha ngaru aswa bangan ngop biang ba aswa bangan poi biang bandi yo sekrat shangan khot karpat yo trai un pen em shisha nga un pelat yang ba kata kasngi hi nga text ya itai ba tap pen tap bible app singa bat nga text nga ngayo ya ketien mentan ka ba utrai ukran yang ban shisha nadu kata kasngi nga text ya itai ba yadan bat nga te ngong ngas ngos scam kan dia ketien kan ajing kerman yang nadu la shai nganom di show iskran but nadu la shai mestap hi hadien kata ngarai but andala khia mestap ngabam ja ngadi sha ba ngale chaka jakatrai ba kaja kata sngi pat ba ngale ya jakatrai udan iskran way ha jakatrai jonga ba ngalingo aba man kasngi ba ngade bet ubadi lut be iskran bat ngadak thit extra ru Ndai kata sni kumno tau skrat uwei udan kata jakatrai jonga namar de tang manga badi skrat kata jakatrai te udan haka ben humtu bang yeshong trai te ngong ban ngapar khat hala de ngong ban di las satang nia ngan ien osndan te handai kawan biang kata surpan ngong beli kat dukan kampleshu bat nga kendet hata ngong oshisha kadukan te kadang plia amla ban ong di las namar beli kadukan ka open bet ma nadu mestap adu damiat tengong em ngan ie be unis krat way udai bandon be hang nia te hang ta ngala duai ban ngakat utrai un pelaj be yanga nama kan ma bau petras ukhat karpat utrai shwa bot ngam yang bat ngarung akhat karpat utrai ngaduai bang ta ngatrai no boro isngi tengah klempoi bandi utau skrat but la shai next day ro klempoi biang bandi yo tal skrat udan be angta hadu shtayo but kata kamba ka bau trai la le ya ka jing em ka jonga ka pa la pelingo ru yanga nama ngampat jumat ya kata kamba ru bau trai upalan bet kumtu yanga nama kumbang ay tu ba ngajudi bet syakikat santali ay malakasngi but nadu kata kasngi hi nadu takamiat bangayo ya kata ka Bible verse bangayo ya kata ka jing penpau ba ngan khot gat pat utrai haswa bangan poi biang sakani jing di uskran bat hadu menta nga aingo utrai ka de hau arja apsau kajia kata bat hadu menta kasngi aklam poi sho ban mat yo sekrat ru bat nga aingo utrai nam ta ki ai barok ka ba utrai la pen kala la pen em ka jing em ka jonga bat nga nget ru ba kani ka jing phla ka jonga ba pi baro pinyo mat lang ya ka jing kerku hoat bat hadien kata ngapen ko ngu pat sakaway bangan join ka Bible school hakan khasi Bible school ka ba naka paternal ministry kipen mi ya ka form bang poi ban join bat ngadap ban graduate ngai ngu namata ka Bible school ru ayo mat ka jing kerku bat ngai ngu ru namata kisakri hi jong trai bat ngashim ru kanika por bangan ai kublai bat bangan ai ka jing songu ru cheki baro kibala sam ya ketien kibala ai ya ketien ki pastor baro kinong ikai but baro ki bay dan menta but nam ka praise and worship team ru but baro hi ki bay dan menta hakan ki ministry but hakaba khadu kwa ru ban ong kumba ka ketien ublai na Matias khatway arpupra ka ong ba ujisu ong ba tuan pi baro ki bathaj bat ki bakhya ka jingket dengan penjam pi shisha kumbang julap nakapor sakapor baki brio mo ngadan ki parlok ki badi shibuan bat ki brio ki ong bahaba lada don kaman la ban ie hendrai ngan ong ya pi akan igasngi ba om kaman ka jongi bangin la ban ie nakapor ka jongi namla kawai kaman ka jongi kadai kata kawai kaman bangin ai no shau trai ya kata ka jingket bakhya jongi ba kaman ka jongi kadai tangkata hi kawai ba ngiman na am bangin ai shau tra ne ngiman ban kit hi kata ka jingket ka bakhya ngiman ban e hi dala dia ne ngiman ban ai shau trai ban pentip shau trai ban duai shau trai bau trai un pela ngi bangin la ban e nama da kaman ka jongi nginam la ban e andai kaman ka jongi kalong kata bangin le tang ya kata kawai in IT no shau trai ka ni ka bangi ngem la baro ya ka e ka bangi ngi tulan to IT no show utrai un sale I kamba utrai udan ban kia utrai udan ban le I kamba namata ka jing em ka jong pi ki parlo paro ki ba jo I ya kan ka testimony
bạn tăng kini hi kikan tian namata kaburam kajong try amen ka tin ka jong blai ki thu yagi ba u jisu e no ai ta ki khandai phundai ban wan wat ya ka ta ka wei ka lang brot ka bla ja no badan pring jong phi ni ka por ka mentaru pila ya sakama ka jim ka jong phi sngo ko pila ja lenti phi sngo ko ba dan jikrmen shu phi sngo ba ka jim jong phi ka jot ka pat ka pra phi sngo bam dan lat shu nam ta jong phi re u jisu te udan ban play ka lenti na kam ta jong phi ba ban ai phi ka jim ka bathmai ba de ka jim ka bam jukut ken tading ta nga sungu yu blay bang ka yo ban dwai ru nam ta jong phi ni ka por ka menta ko abang e fi pediang yu jisu pun kelalot ya ke jim jofi la film pediang yu la film ajing bit yu unum la ban le e ke jim jofi rai pediang yu ong tra jisu thau thmai ke jim jonga na pediang ye me ko munong penem la film ong tang ta kala biang utram dan kam e ke jing duai ki ba jrong ke jing duai ki ba mo hap da bu kentien ayam rai ke jing duai ke ba lengkot ba ka ba mi na do ka donut bakatai kalau biang buktra nyok ben sedang ya ke jing le ba ba ke jim ke jong phi khin ke jom lai kong Filipi we in rio kong utau blas sedang ni ta kam ba po jong phi ulong ubayai ne ban penjana ye phi hado ke sngi ke jingwan ke jong u bagade ke tang ini duai ni ke por menta diang yu jisu kala ke bomot pinyo ke jing ka jing ka bat mai ni duai try ni ka por nga aingo ime ko pang yo ni ka por ka ba kodor man yo sngo ni ka testimony ni aingo ime ko pa ya ka jing ba ka jom ngi da sngo sha mela pen em you khon jom me ko try ya ka ba me yo ro try ban wat ya ka ba me yo pen mai ka ba me yo ko rat ban le ki kamba ban pen ka la sha ko try ka jing ma ka duai nam tai jong phi ki ba snap ni ka por pi dan kam ya ka jing rap uji su de nong ya rap ba jan e jong phi ujisu dai ma u ubale ki kamba am ta ka jing me jong pi on ya rap ya pi na marang khmit ki khmat skilom nang no ka jing rap kawan now try bul thawi ka beneng ba de ka khindo on ya rap ya pi on pen em ya pi on pen khia ya pi on le ki kamba na do menta ka duai ha ka ni ka ujisu pen khia ya pi ujisu pen em ya pi ujisu na ta thma ya pi na do menta ka sngi ha ka teng jong jisu ma duai amen amen try nang khui vi ngin sei shem ming la shai ka sngi ka wai ka kubor step kan try nam ta ka boram ju